Yero itra sesin pat ngai kuble pi baro ha ka kerteng ka patiang tam ka jong uji su ti ka benta ka bangawan ra shapi ha ka ni ka sngi ka dei halor ka ni ka benta ka ba ngala ji osngau ba kidon ki shakri ki jong uble kat tu ka ni ki ong bon sien ha ba ngalet ban penduai ki brio bat andang ada let ban penduai ki brio ki tu ki brio ki layo khia te hanrai da ngalet pat chayeng usetan ulayo ban atak ya ki bahyeng ki jonga usetan ulayo ban ktakti da ka bawan ra ya ka jing kerum keram teng teng de ki jing pang de ki jing shitom teng teng de ki jing amai de ki jing ania bat ki juan ki thma ki babun ja ha ka yeng ka sem ka jong ki te ki ju ong yang a sabu jing duai khnang bangan let ban penduai shata shata khnang ba usetan nom yo ban ktakti ya ka long yeng ka long sem ka jong ki namar ba bon sin hi ha ba ngalet ban duai na ka bentai ki wei pat ka jukta ya ka yeng ka sem ka jongki la ne ka jukta kerpang yaitu hiru iba julet ban penduai na ka bentai ki wei pat ki mensim ki pakordo te ke ike banga kwa ban pensyaya pi halor ka ne ka benta te kam dei ba usitan usuyo kumto man ktakti la kalong ya itu ibriu ibalet ban penduai la ne la kalong ki bahyeng ki bahasem jong itu ibriu handai balei usetan uyo ban ktakti kadaw kalong ba lade mapine lade mangane habangi let ban penduai ya kibriu ngi haban check chua ya lade namar ting ting ngim check ya lade ngim pet ya lade ngim pat pen kentang bahaya lade lese habangi la long meno ki bala pen kentang ya lade handai ngi lakum ktak pat ya ke bom kentang bat kum ha kata kapor ngilet man penduai nak bata kibriu dei nak kata katabu setan usayo ban ktakti yapi lane ya ki bahyeng ki jongpi na marba pila ple jingkhang ya setan hare kam judon kum kata habangan le duai kibriu ba kibriu kin yok khia hare ba kata ka jing pat kanwan penban sia ka ye ke jonga tada kalong kum tate kamut kalong ka babakla kamut kabahai ngi bangin namlet penduai shu hi ki breu namarkan mentoy ayu ngin long jing kur khui ki wei bat ngin wan rapat ka jing tem ha ka jing em ka jongi te hnrei ka daw ka long ba pi klem chek bhayala de ngi klem chek bhayala de kumta ha ba pi let ban duwai yanu pi haban chek yala de lada pila chek bhayala de to tep yakne ka wei haba pi let ban kur khui ki wei pi let ban duwai nam ta ki wei ka jing kur khu ka de ban wan pan ban bon sya sya ka yeng ka jong pi ban ya sya ka to ka ba pi let ban long ka jing kur khu da ka ba pi let ban duwai te de namar ba klem chek bhayal de namar kata kata bu setan uyo kan marwan ra da ke ek ha ka jing em ka jong kibriu ki balet ban penduai na ka banta ki wei te nga ai ngo yo blay menne ila don iwei ibana ka de YouTube channel ka jonga ibala phone yang nga bad hapdeng ba ngidang ya kren ngidang ya selok utrai uwan ban don rengkat bad ngi hapdeng kata ka ba ngidang ya selok bad itai kong ila ong yang nga bangan duwai na ka banta ka jong i khnang ba in yo ban ai ka jing hikai na ka banta ki khna ki baren ba in long ka jing kur khu na banta ki khna ki baren bad ha kata ka por ila lakren ila ong nga ni ngate hadu mentaru ngampat la re ban e yo kwai te nga kwa ba bangan e no yo kwai hen ngampat la te ha kata hi ka por utrai uwan ban kren yenga ha kata hi ka khlemat ka bangang rang ya kren bat i menne utrai uwan ban kren yenga u ong sa ong ya ini kong ba lada pimpat la ban e yo kwai wat pat ai ka tien ka jong ublai namar ba lada pi ai ka tien ka jong ublai haba pimpat e yo kwai ka ba mut pimpat pen kentang ya lade nama pimla ban ong ya lade ba pila pen kentang haba pidang kta ki bom shem la kentang te ka ba mut kampat long ban ai ka tien ka jong ublai ban puli ka tien ka jong ublai kalong langi long ki ba pop ki barem sakat no kat noru kat long yang i bangin pulik nang bangin yo ban pun khot ya ka jing em ka jongi hanrai kat bangin ipad ya ka tien ka jong ublai shaki wei ngi hapan pen kentang shwa ya ladi ngi hapan bread no shwa na ka jing em ka jongi ya ki ki bom kentang namar pinda pet ha ka old testament ki no ki balet shaka jaga kentang ki no ki batang shukmi ya ka sendok ka jutang ru ki yap ki mensau kata ka de ka jing shisha te ha ka de ka yang ka jongi pat menta
kam don shu kum kata Henry wat haba kam don shu kum kata Henry ngalayo snow don bon ki brio marsin wan ajing kren ki yo pang balik ki yo pang namar bayala de kim pat pen kentang Henry ki kta ekak dien ka jong ublai bat ban sam iakiwei haba kim pat la ban pen kentang shuaya la de namar kata kak dien ka jong ublai kalong ka ba arliang serti kamut chaturu kanap shaneru kanap kamut chaturu kalaban kerku shaneru kalaban kerku Henry ha ka jong kapor lada ni pat ngem long kita ki bala kentang habangi kren ni kak de ka jong ublai habangi ai ka jing hikai shikiwe kamut kalaban kta pat ya ka jing em ka jongi kalaban banwan ra ya kita ki jing ele ki jing pang ki jing shitom teng teng let's pi perkat pi ong ba Balei ba marsin wan ajing kren ngalas ngau shitom bat teng teng don pat ki ba kumtu kim yo mat ikata ka jing shitom Henry hadin habut pat kawan hi ki jing pang ki ba pat slam namar ba kim pat pen kentang shuaya la de bat haba kim pat pen kentang ya la de ki yang ha ka joka ka ba kentang ban ai ka ten ka jong ublai te ka ba mot ban yang hi ha ka joka ka ba kentang ban ai ka ten ka jong ublai pi ha ban long shuaya la de ki ba kentang namar ba kak ten ka jong ublai ka long ka ba kentang namar kata shua pin ai kak ten ka jong ublai pi ha ban chat ba ha shuaya la de yo pilong penban kita ki bom sempat lapen kentang ya lade te ka pembuat kanwan ra ka jing ngosi ha ka jing em ka jong pi kanwan ra ka jing ka jing le ha ka jing em ka jong pi te namar kata lada pi ong ba ngayo program man ajing kren ha ka jing seng kan thai ne ha ka jing seng khna ne pat kum ta ter lada phim pat i yo kwai wat nam ong ya ka ne ka kentien ba nga shu pen ko ngu lada pi ong nga shu pen ko ngu te balei pi pen ko ngu tang ya kata ka ba ki khot kita ki priu ki ban ai program ya pi balei pat phim ko ngu i ka ten ka jong ublai ka ba ka ten ka jong ublai ka khot ingi bangin long shuwa ki bala kentang shuwa bangin ai ya ka ba kentang lada pi sngo tho ba pi hapan pen ko ngu ka mo pi hapan bread no shuwa gitu ki kwai ki khoi ni gitu ki duma ki aka namar ba ki ba bon wat haba dang bam kwai dang bam khoi ni dang bam duma Henry haba ki yo ki program ki ong ba ngayo ya ka program ngam la ban kentan pat haba phem kentan pilet kren la kalet kren Henry teng teng pat ki jing pang ki bat slam ya pi namar balai ba phem shem la pen kentang shuaya la de phem shem la burom ya ka tien ka jong ublai namar kata la da pi long kita ki ba pen ko ngu ha kita ki ba ai program ya pi pen ko ngu shwa ha ublai te wa nam snoi ai haba nga kren ni kani ka benta na markat bangan ya kren benne ba itu ikong umen sim ublai u ong ya nga bangan kren shapi bat da shisha ko ba tien ka jong ublai ko ong kita ki ba khoi kina ya pen khoi ki ba tinget kina ya tinget te namar kata wat nam sngo persya e ka banga ong ya pi lada pi kwa shisha ba phin long kita ki ba khoi ba phinang ya cha ta jing pen khoi te sayit bahaya la de yo hadu menta pila ju ai ki jing kren ha ki jing seng ki ba pher Henry yo la se hadu menta pidang kta pat iki pompat kentang te kalong ka ka babakla te Henry nakabenta pat ka ba pipuli ka tien ka jong ublai kamot ha padeng ki jing pop ki jing tinget ru la ba puli namar dak ka ba pipuli ka tien ka jong ublai ka pen khoi Henry dak ka ba pi ai pat ki sam pat iakiwei ka ba mot ba lada pi let ban kiu ha ka chaka ka ba kentang ka ba lada ban pen kentang ka ba mot kandon ka ka ba ublai syam sngop ha bat kawan ra jing kur khui pi bat lada pi kren ru akwa ban ya thu pi kan nom sei so ka jing kren ka jong pi kanam don kata ka jing kta ka ba karpang ya ka do nut ka jong ki brio pi kwa ban plai ka tien ka jong ublai Henry phem syam la pen kentang pat ya la de ki brio ki bala ban plai ka tien ka jong ublai ki de ki bala pen kentang ya la de namar ka mentoi lada pila makna ban plaru lada pidang ba mi ki bom kentang pidang le ki bom kentang kamut katu ka jingkren ka jong pi kanom sei so hiru kanom don hi ka jingkta ka bakin jable te kamut kam don jing mentoi te namar kata la da pi kwa ban long ki chakri ki jong trai pi kwa ban plai ka kerteng ka jong trai te bret no ki bom kentang la kalong ha ka jing bam la kalong ha ki jing melin ki basnio te yele ban bret no yele ban weng no ki basnio na ka jing em ka jong pi te ya ka ba pi shu or pi shu hapat te yele ban pan map no try Henry ka benta hi ki ba pilas ngo thu ba kan ni ka benta kam de yang ban le kamut wanam le namanga nga ngo thu ha ka por bang ai ka tin ka jong uble la da kumno
ngalakum bakla hae re hae ngasong thu bangam jula shu ban kren mangasong thu la danga kren ru kan no mentoy kan nom long jingkur khu de kum ta ngaju pen bet yala de ngaju yet bha yala de yo ngala ha bang ne yo ngala ha bang tai yo ngam long shu ka jingkur khu nam ta ki we ha bang yeng ha ka jaka ka ba khoi ka ba kentang ka jong trai yo ba kan pen man sao yang yo ba ki jing duai ki jonga kim kiu stat shu sha beneng namar kata angin long kita ki bala kentang kita ki bala pen kentang bat haba pilet ban duwai na kabenta ki wei kanwan ra ka jingkur khu shapi haba pilet ban duwai na kabenta ki wei kanwan ra pan ban ka jingtem ha ka yeng ka sen ka jopi tenga nge tang ini hi khendiat renga nge pisngo tho ik ba ublei uyo ban kren hangi menne kat bangi dang ya selok te na marba ublei pha yenga bang ni tho lem shapi ya ka ba ulak kren ha pedeng jongi menne te nganget kan ni kanwan ra ka jingkur khu ha ka jing em ka jopi ada pilong kita ki ba kwa ban be shi ka jing khu te to ble ka jing suk undan rengkat bat pi un kur khu pi ya ro itra